Shubor na kaslem jong unong san hima. Hang ta ki yakut da kawe ke jing thong kata ke jing thong hana ki ong ba deban yakut hadu ke jing yap hadu kata ke jing yakut jong ki namar ba haka juk men hendai ki rutemen ki dangai haka ta kenya khriam hakita ki blei kemut ki khen ba kata ka de ka rai jong ki blei kumta kasin ke baning kong ki yakut kumne ki ong ba ngin yakut mar ka we kamet ban yap ha kembrio kemut ba jar kano kaliang kabayok kem khambun bat kabayok peniap khambun kata kadei kaliang kaba job Kubli pi perlok mga gibel cumolong sai sing pi subai pi chakani ke program ke jugi ke pelong lam supi do nong san hima te perlok matagi do hane ksnong mau thnau rang thong ke bajungai ke ba khat 8 kilometer in po mo korat ban pai ni ksnong ti nakalia jugi no san hima ngiwan banyak kendu ye i secretary barim jo ksnong mau thnau rang thong kata iba ubidan sat iban sa batai supi ki pai ba habai dai bat kani ksnong mau thnau rang thong kumno ka yo ya khrteng jo kani ksnong rang thong bat kum ta ter ter te kembangan join nak por kan dapat slam bakam tu ikapor kumni hingin yo na ya kajing keren kajogi bad secretary barim jok senong kata ba ubidan san bisbun ba ikapor bakar pang japi ni pina so bai pi sekan program jogi unong san hima te kindiat so mangin sedang ya kan ka jingi keren ka jonga bajong pi te kindiat yo le si pila pikwa ban ai kata ka jing bidi thu yala dia shaki pai ba to bisbun ba ya piru kum bawan naka channel jong nong san hima ban ban kendo yang i kum kinong chong snong kinong na jong kana ka snong mo than rang thong ne te kin ya ban so ban posta nang ko ay ko ban ong ba ai ngu yo blai trai kan nong thau bola penlong penman yang i kum bang ilong mata kana ka marang mereng bitanat bal ai yang i kana ka snong ka thau kum bang yo ba ka de ka kerteng kata ka mo than rang thong te nga ko ban peni thuri de khandian ba hakasnem arhajar shipho ngala sim kum u sekretris nong pej nong penjat lam ya kasnong hangne hadu usnem arjar khat khandai benai mach kumta kum ba shipho usnem duna ai ngabat kum u sekretris nong kumta kadon ken kato kan ki jingtip ki khana ki bayade bat kane ka snong ka thau lengba ki temen ki bala kham haswa kham denga te ngaju kli ngaju ya thu khana ngaju ya keren bat ki ba ki thu yanga ba kate kata khana pateng ka bahyar nadu kilong suaman sua makir ki ong kate ka khana pateng te kumju ngaru mentang ni thu ya ka khana pateng jong kita ki rutemen kumno kiyo ya kata ka kerteng mau than reu rang thong te showan poisata ngakwa ban pen snu thu ya phi u nong san hima rengkat bat ki nong pej ya kan ka video ba kalong ba kini artali ki kentin ki so lang mau than reu rang thong te ngan sim so kawe khnang ba kinong snap ya kane bat kin yo ka ta jing sai ka bakham sai te ka baning kong ngan sim so ya ka kentin rang thong te so ban poi sa ka kentin rang thong hana kita men hangne ki ong ba kane ka jaka hakane ka dong ka than jungi hangne ki don lai teli ki kentoj kata ka de ka kentoj nong ba
kemugi ong mentaka rang thong nong ba bat kan ne ka di ka kan toj mau than reu kemugi ong mentaka mau than reu rang thong bat ka dong ru ka we sa we kan toj kham station nang ki ong kata ka pod rang thong te kine bro lai tli ki bat ki snong ki badon menta ki de hakawe ka snong we orang ba snong balong karang thong te ban yo ya kata ka teng rang thong ka khana jong ki rutun man ki ong kum ne sisin hana kata ka por bom padio ya kata ka teng rang thong ki briu ki shu im da ka rep karyang ki im da ka ri jingri ki bam de ki jhur ki bam de ki phan de ki marep de ki kenri ajaka ken na ka we ka jaka na ka we ka na we ulum na shu ulum na we ka na ka we ka madan sa ka we ka madan de ka we ka te kumta te hana kata ka por kala jia kumne ba namar ba kadang long ka kapor ka ba kimpat la bandak senyu trial ne ban kam try ya kini ki lumi kini ki jaka hang ne ban long ki jaka khurik ke mangi omenta te kile kumno hana ba ki wan kita ki briu ki banasate na po snong simolen haka jing suthu jonga kat kum khana jing ne ki rutumen imat ba ki kita ki briu ke ban kham sate imat ba ki la kham sai khandiat sumut dur kumta te ki wan hang ne kato kan ngut ki ru rang ba ki kam ya kan ne kat ki ya ya kini ki lum ki wa hang ne te ki mut ban kam try ya kini ki jika te hakata kapor ki ne ki briu ki bala im hakane ka jaka pade hakine ki lai kan toj kim ai la ya ki bakin kam try ya kani ka jaka kumta ka mi kan ka jing ya ka jia pneng jongki ha ba ki mi ka jing ya ka jia pneng jongki ki yakut da ka we ka jing ya thong hang ta ki yakut da ka we ka jing ya thong kata ka jing ya thong hana ki ong ba de ban yakut hadu ka jing yap hadu kata ka jing yakut jongki namar ba haka juk men hendai ki rutemen ki da ngai haka ka kenya khriam hakita ki blei kemut ki khen ba kata ka de ka rai jongki blei kumta kasin ka baning kong ki yakut kumne ki ong ba ngin yakut mar ka we ka met ban ya pha kembriu kemut ba jar kano kaliang kabayo kem khambun bat kabayo peniap khambun kata ka dei kaliang ka ba job kumta keliapan baik bah kabaning kong bakin pha briu kita ki bana sate nak po na kata ka singi mau lain hana ki ong ba kinwan pha ban kem briu hakawe ka met hang ne kumta kilawan kita ki briu nang te hakata ka we ka met kilai kot kilayo ban kem briu ki ong hana kumbasan alen riungut ki sinrang tingam ngam dayo itaka kabalong clear ban ong ba kidi ki balarang ba ne ki bede barang khna ri ong san lan ringut ki le sinrang briu ki yo kem ki ba nang te na sing molen kumta kira ya ki sete ten da poi hate hang te hana baki ong ba kita ki nong sing molen ki la pahara ba ya kita ki san ngut ringut ki sinrang ki bale yo kem nang ne hang tu bat shua ban sim ya karai kumno ban peniap no yaki te kita ki briu ki ba song ba sa hang ne pande ki badang don hasnong ki pen krau ki pen klain da ke jing duai hau ta ule basa unong ker unong da jong kan ne ka snong uta udei ki ba ki khot kerteng uta ukut thomau ulum ko thomau ulum kut thomau une ulum ko thomau udei ro hak ju ka por mahadu menta bu de ulum uba jrong tam hakane ka area ka de ka thanjang thong bro ko we to te kumta hakata ke jing duai jongki kumno la shot tendap kat kum ka bor jong ublei ka jinget jongki la pen yo thia no ya kita ki nong apahara ya kita ki balayo kem kumta kita ki balayo kem kita ki senrang ki bade nang ne kila yo i ba ki ne ki nong apahara hang te hesing molen kila yo thia kumta hakata ka por ki ya pasiau ken iwe da ka baya phet no jar nang ta kumta ki yo like phet no ken kila pet krat nang ta kila wan pai sene ber ke wan yathu hakini kinong nong song hang ne man ong bangila laj pet im namar ba kisok samthia kita kinong pahara te kata kamut ba kim sim layo ban peniap ya kita ki briu ba layo kem nang ne te ndapoi kami te baar kala de ka pali ba ki briu nang ne kin pha ban le kem briu nang te hakata kamit kila pha kita kirang ba kum kinja ki sipai ki suar keman ono kila le kem briu nang te hakata kamit bajar hang te hapo sing moleng hana kita kirang ba nang ne yo kem tang iwi iri kun te bat kila
rakyat kilauan rakyat kata kariu kan thei hang hap hakan ne ka sinong but kata kariu kan thei hana ki ong ka dei ka kariu kan thei ka ba dang rit khun ka ba dang ai buin khun kumta kata kariu kan thei kata ka buin ru hang na ba kadang jau dot te kata kariu kan thei ka ong siu bha pelaj yanga nak bentai tai kunlung wat lada pim pelaj yanga ro ri nak bentai tai kunlung tu pelaj yanga bangan pen imi tai kunlung henry namar ba kita kiri orang ba nang ne kat kum go jing ya thong kat kum go jing ya kot ba lada pelaj ya i kamut ba kinum yo eu nom job te kamut ba kim la ban pelaj ki ong bangim la ban pelaj henry ngin rai ban penyap baik te ngam tip kata khana ba ka ki penyap ha no dor henry ki ong ki khanai temen ba hana ba ki surai ban penyap no angta te kata kalakut kata kabaya dei hakata ki jing thong ka ba ka baningkong ba kalapau ba kat kum ka rai jong kita ki blei nong dai ka chnong ka thau ba kila job ki banang ne henry enda hakita ki singi ba bot kile kandu biang kita kirang ba ki banang tei na sing moleng banang ne ba kalapau ka da kasin bala job ki banang ne henry kim hun ki banang tei ba ki ong bangim pat hun le se kumno dang ngin ya khun biang da kawi pat kalat te kira thau da kata kawi pat kalat kumno bangin ya khun biang ban pen i kata jing sisa ba mano balong trai ya kini kilum ki wa kini ki jaka kisuan kam trai bom de hok nang te ne ki de trai hok ki benang ne ki ba dong long trai ya kini kilum kini ki jaka hang ne te ha kata ka benta sakawi pat ka jing ya thong ki ong ba ngin ya penmi no mar arngut ki rang satar ki rang bap da ka bakin ya rensit ya kata ka thliu kharai ki balati jeliu hang ta ka khana ki temen ki ong ki thu hana ba kata ka jing yar jong kata ka thliu kharai ka bakiti kalong haka kentin ba mensua ki ong hana khat arpru bat ka jing jeliu kalong henriu pru te ladangi ngi hak kum hane ka jugjungi menta ladangi kenjing kenya kata kalong khat praput ka jing jingai bat khandai put ka jing jeliu te hang ta po jo kata ka thliu kharai kila pen yeng da kita ki wait lam ki banap her hang ta po bat ki lekut ba kine ki mar arngut kine ki rang satar ban rensit na siliang sa siliang ban lada kimla kano kaliang kamut kum tala da kano kaliang ki bom la ban rensit baro arngut sa siliang kamut ba uta kata kaliang ki ba hap sepo kila yap sundan bat kilong ki yo yo namram bat kata kaliang ke ba kita ki arngut kila ban rensit ban kam sa siliang ya kata katliu kharai bala penyang da ki wait lam kalong ki dei ki nong job te hakata ka jing rensit ki temen ki ong hana ba hakasin ke baningkong la pharan sit swa da uta nakaliang jong kita ki basuan kam ba laran sit uta uwe naki bat umla ban kot siliang ban uhap sepok kumta kila kata ki wat kila dung no ya u bat laran sit biang sau banang ne sa pha mar uta penbut da banang ne baar bat ulah kam siliang ulaj nakat ula ban rensit ban laj sekata ya nakata katriu kabar wan biang na utawa na sete na singoleng bat uhab biang sepo bat kabalai o kabasau kalong rensit biang utawa banang ne bat ulaj biang sesiliang kumta kata kajing ya rensit kajing yakob kajing yathong kalong ba kita ki bana singoleng bero arngut kirang ba kila hab no sepo katriu bat kila sak penyap na kita kiwat kisah peniap anu hakanur kom kisah peniap namar ba kila si lupa kila penyang lupa kita kiwat ki banap sepo bat lada omla ban kam sesiliang ki hap sepo kebut ba kisah dong hi kai om dei ba peniap mano ni kisah dong hi kumta te kita ki arngot ki banang te na singoleng kimla ban kam sesiliang ki hap kalong baki peniap hi dala de bat kita ki arngot ki banang ne pade katkum kajing itu hana kita ki longsua mensua ki ba khamat yanga ki ong ba kita ru kidei tang sipara baka kerteng jong kiru kalong udei uta uswet mariom bat uta uba kanreu mariom kidi sipara kirang setar ba kita kila ban kam na siliang bat hadin nang ta kila yo ya karai ban ong ba
unam job udai banang ne kamut kata ka pen pau sai ka pen pau sena bakat kum ka hok ka sikentin ka rai jong ki blei ki baki duai ha tau lei basa ulei nong da ya ka sinong ka thau ha tau kut thau mau ba ka kan tot ma than reu ne kadang dei kan tot ma ta por te ki khlain ba ka jing duai te ki layo si sai ka ta hok ba kane kini kilum kini ki jaka ki balong kum bakalong mentah kini ki than kalong bakat dei trai jong kita ki balai song la sang ne kam dei ka ba ki siwan kam eu kita ki ba nang te ne simolen kum ta maki nang te hana ba ki la sngiu septing tharai kum ta kim simnut su ban yakob yang sakawe pat ka benta ki sula sa rem no hang ta bat kim nut su banon kam ne ke jaka bat ki banang ne ki la yo eu nam job te hadin kata ki ong kapenkut kata khana ba kini ki lai kan toj jong kan ne ka nong kan toj nong ba kan toj mau than reu kan toj phot jot ki la pen long kata ka dorbar da ban sim ya kata ka rai ba kadon kam ka jing ya teli kadon kam ka jing ya teli khnang bangin la ban ya dai ki nong sun ki bawan narum naneng na saneng na sane na satai bakin nadu kata kapor kin penlong ka jing ya teli bat ban sim no ya kata ka nam ban ong ban yo ta ka kerteng rang thong ling ba kita ki rang ba ki banut ban ya thong ban la job ya ta ka jing ya thong de hang ta ba ka salong ka sedang kata ka long chnong long kalong chnong long thau bat kata ka nam bat ka kerteng ban ong ban yo ya kata ka kerteng rang thong namaru ki de ki rang ba ki balaya thong bat job ya kata jing ya thong bat la pen kud da ka dorbar pelun barok we ki lai kan toj ban ong bakan long ka jing ya teli tang ka we ka chnong ka rang thong de na kata bagi sa yo kata kerteng rang thong te namar ba hang tu katkum ka jing katkum ka to ka jing keli ka jing kwa jong pi na ka liang jong nong san hima ka long ba kumno ba phio e ka de ka kerteng mau than reu rang thong menta kum bangi long menta hang ne ba nadu ka snem 1000 khnai spa khandai pholai ngi la yo no la ka jong ka snong ka ne ka mau than reu kan taj mau than reu ngi yo la ka jong ka snong katika phojo ngi la yo no ka jong snong bat katika rang thong nong ba no ka la yo la ka jong ka snong no la ka jong no long lai teli ki snong te hang ne hangi ngin kren bej mentai sapang ka mau than reu rang thong ngin nai kren su ikiti ikren no bej sapang ka mau than reu rang thong te balai hang ne bangi penne pensa menta ya kan ka kentin mau than reu bat pen ya sok lang bat rang thong menta ngan sim khendian i kadai ka khana jongki rutemen hi ka khana bahar pateng ngan sim ban pensai khendian katkum ka jing itu khana gini ki rutemen ki balai song la sa ang ne ba balai ngiyo ya kan kentin mau than reu pade kani ka kentin mau than reu ki hana ki temen hang ne ki ong bakane ka mau than reu nadu badang long kentoj mau than reu ki khlain ba ka jing duai blei ka kenya ka kriam kamut ka kenya ka kriam ka duai blei la tau ulei basa lane kita ki blei ki ong kitin khasi ki ong ki blei thaulang ya be sunya kita ki long ki khlain ba ka jing kenya kum tang yo sneu ru ka kentin ki baki ong ba u khasi men swa uju punun kam barabore kata ka duan ka dupat u khasi men swa punun kam ha kata ka kentin duan ka dupat te dei hang ta ba hana kane ka kentoj mau than reu kasim nong rem ba kata kaduan kadupat ba ke jupen long ban kenya ban kriam ban duai ban kerpat naka bentak judon kam hakasnong ka thau ngim la banjer kita kalong ba kisna da ki mau ya kata keduan bat kita ki mau kide kine ki bangi song mengi mentang ne mar namar ba ngam ngaru ngam la ban ong ban shu thau ban shu ong la ka ong ya ka ka bom la long henry ka long ba kat kum ka jing itu khana ki dikiru temen ki basong ki basa hang ne hi namar ba kat kum ka jing wat benya jonga hakapor bangalong kum umbu sekretrisnong kum ba sipusnem dunai ban ngalong ru kum
usketri jong kabalang Katolik hang ne po snong hakita gi por nrius ne mi kum usketri jong kabalang Katolik ne te hakita gi por ngawat ke jingwat banyak kan nakiru teman baki thu hanga ki ong ba kine ki mau ki dei kita ki mau niam ba ki dasna hang ne hakadur jong kaduan kedupat bat hang ne ki penlong kata ke jing kenya anak banta ki jing don kam jong kasnong kathau te kum ta ki yo e ka kentin mau kan namar bai ne kaduan kedupat dasna da ki mau da kumta bat kentin tan ki bangi jupunun kam kalong ba tan kamut ban khot ban kerpat ban khot riano ban ong mawan pidi banwan chane namar badon kam kata ka jing don kam kamut tan hangne pade ka theu ba ka jing khot ka jing kerpat ka jing tan yauble nong bu nong thau thì kata kadai ka jingkak than kadai ka kentin kerpat kerpon khot to ngi su ya kata sakawi bat ka bab penkut ya kan ya kalong ka kentin rew kan ka kentin rew ngatharai hapok jong kari khasi jongi la kham e khendiat bon su thu ri kalong tang ki basong basa hang ne ngi ki kren ni kan ka kentin rew kadai ka kentin ka ba ki jupunon kam ya ka kentin traisno hang ne rew kamut hak kentin khasi paka ki ong ri sumar mentala dong ri khun ki ong rew khun dong ri masi ki ong rew masi ngatrai ki basngap ikan ka kubor kin yo sneu ba kin sai ka kata kentin rew te haba ngi wat jing tip halor kata kalong rew katkum kan ka jing punya solang haga kentin mau than kamut rew kamut ublei trai kan rat unong ri nong sumar kan rew unong rew kamut unong ri unong sumar kamut de unong rew tengi ki punya solang ya kata kentin ka boong mau than rew kamut kaduan kadupat belasna de mau ban kerpat ban kerpon ya ublei unong ri nong sumar kamut unong rew katakan ke sai bang iong kita men ba kisayo ya kata kentin mau than rew kan dikata te hang ne menta hakane ka juk jongi mentaru ngim sim lakwa ban prat pen pach pen prano ban ong ya kane ka kentin rang thong mau than rew bat rang thong ngi punya solang ya kane kentin mau than rew rang thong namar bangi suthu bakadai ka kentin tenrai ka bagi jupunon kam nadu kilong shwa man shwa bat ka badon jingmut mau than rew rang thong kadai kata kasnong kaba ladon kata kaduan kadupat ka kerpat ka kerpon ya uble nong ri nong da nong sumar nong rew kamut lingba rengkat kata ka jingmut balayo ya kasnong ka thau nadu meningkong da ka jing ya thong jong kita ki rangba bat kila job ka ta ka jing ya thong kamut kadon lagi jingmut ba kane kane ka sandur jong blei kum ta ki pen solang kan ya kane ka jing ya kane ka snong mau than rew rang thong halor kita ki jingmut ngatharai hak wede berkata ka snong mau than rew rang thong ngatharai kila sai halor kata ka bang ne kum no la sai te skem ro ba ki perlok jong imak pai ba ba pe kane ngatra ka tu pila sai habai de baka jibatai jong is katri barim jong snong habai de baka jingyo kata kertek mau than rew rang thong kade khna ka bas kotana chama tikinda pila ambatai par ki ikijat kalan mo kiba nikong tamban wan chong wan sa hakan dik snok to hakwe berkata pan kane ngiong ba namar mentah hang ne hapo mau than rew rang thong ni la don bun bha ki ne ki jaj mo ki jaj ki kenja ki ong chene ki ni ki klan mo te henry katkum ka jingwat jingtip jonga hakapor ba ngadang long kum wiu nong ya penyat snong lem hang ne ngawat ki jingtip na ki temen bat ni persang banwat ya ki pateng ki balak hambun pateng bha kata karkom im kamut na ki mei saki pa mo teter kita ki pateng ki balak poi saki pra pateng seneng ki pateng komta kita ki jat ki bakham rim tam ki bakham labun pateng tam hang ne kidei kita ongno kajat simle kajat sangdiar berkajat langte lai mo lai
kita kini kibalak hamrim kibalak hambun pateng kat kum ka jingwat jingtip jonga te kibak ham hadin nang tali kilak bun menta de ki pheu tali ki jat te ngi ong ba kita kibalak hambun pateng ngi ngai ba ki de ki breu la de ka jat la de ka klan ka ba kham ning kong ki ba song ba sa hang ne ki de kita lai jat kibalak ham Slimli sangdiar Slimli sangdian bad lang te kita kili kibalak hambun ba ka pateng ki pateng no lampoi saka pra pateng saneng pra kandai sipu pateng kiladon te kamut ba kini ki pau ba ki de ki bala kamrem tam besong sang de te kamno par kasnong kay so bat kani ka hima maharam kas kani ka snong mothan reu rang thong hang ne ka don hapo hapdeng du jong kani ka jong ka hima maharam ka ilaka maharam simsim te nomor kata automatik ongno ba kala hau put jurisdiction sensar senong sensar hima jong ka hima maharam kumta ngimla banlaj naka sensar khadar jong ka hima maharam kumta ngilai asok ngis yasok kan lupa kan bat ka hima maharam nomor ka don hapdeng do jong ka hima maharam nomor ka hima maharam nang ne nang yar bha sadu setan dan nikor nang don dang de ka hima maharam te kemud bangi dei hapdeng do jong ka hima maharam kumta ngi dei banya ngi hab banya sok apo jong ka hima maharam te kumbakan autonomi yang itra gidon apo ani kasnong hang ne hasnong jongi menta katkum hakane ka ki hakine ki snem ki bamenta kan kila don kumba sispa tam sispa nyo spa prat ying kila don kata ying kila don menta ane po snong ni tiki ba kita kijajing rap baki nong sok snong ki jurap akade snong sopi habang ipai pat spangane ka kamrep kamriang hang ne hapo snong ma than reu rang thong kendiat ngani thu shuai spang ki jing hak bay de berkarap kriang hang ne hapo snong mau than reu rang thong ka sem jing abha ka bay de berkarap kriang ka baningkong ka dei ka jaka kalong ka jaka balong mau wala ba long siap kalong kendiat bah ka domet ka baar nang ta kalong ka bakta ya karep kriang ne kalong ka jinglong jong sun benen kumba kalong menta ladang itu yu no jing thong hakapor per em hagi benai per em baro iplung i biang ba nrein da me kini ki ayom liur kum hau Jun Julai Agos ndalar ben ba une ul kum ne bon ki yap jalop no nomar ka kata ka sun beneng naga jinglong juga khandau ngidang la ban ice bo rei ka jinglong juga sun beneng sejrong nginum la ban le ai te wat la kataro gang don hi ki badang rap namar ki bajumlen ban em ban rap dengan ong no kita ki jajing rap hang ne ki baju rap nadu mentai hadu menta ki badang hiar pateng kalong ba upan karo kasriu uriu hadam ukba kiwi ki jakin jajur ono kidang rap padu mentaro tang ba la kendiat hi kibarep namari imat kan dekat kum ka jukru imat ba ki kena mentakim da bang syu hata kamrap kamriang re te lada ice bo te mulum bala kadang long hi banrep te nomar kita ki jing re ka ba ngi don ru saka we padu jing rap uba hakine ki katok ne snem ono daki sipeu snem mulum bala si phau khat snem la poi ujing rap ki ba nang ne snong ki rap sa thi sa khampaji sa peno war sti sa kham them khandian ki rap yo sensar te ki bun ba ki rap sensar ro te tambala khampaji hinang ne la kumba dayat kijat la poi kumba sikenta duna kum ta la poi dayat kijat te ki rap yo sensar te ki don ro ki bom don jaka barap sensaro ndiki la khambun hi ki barap sensar ki te sensaro la ai jing mentoi hi kato kan gi jing mentoi ndre hakat kum kan jing long jing man menta kamba arsnem la snem menta te kala hiardor plat kan ga jing dia thiet yu ne sensar te imat ba kila nang telot no menta la arsnem menta kila telot plat ka jing rap sensar namar kila thaj kum no ban pen khoj kum no ban sumar mar kami syu kata ka jing habang yo compare ya ka jinglut hak bagi tre bad ka jing di kam long syu ka bai hab namar katam ka jinglut te ka jing mi
tang lada trehi lada im tang san pho tengkan ne sisngi ne kat norm khenchu trehi ndri lada ngi plus ban ai bla kendiat kan sai ngimla shu ban ai bla kam ya hap shu kai jing yo bat ka jing lot te kum ta menta ka ki dang rap ki dang sumar ki dang le hi eu tau urap sansaro ndri long la kham duna hi ban 3 minit namar bala hiar dor pelat ti ban pen kut habai de baru kam rep kam riang kalong ban ong no ba hakan ka juk menta imat ba ki khna menta le kim dai bangsu ya kan ka kim bas ngo bangsu ya kan ka kam rep kam riang kila kwa ne kiwi pat kilat kilenti ban kamai jakpo ndre hakan sisa lada ngi minot ban rep ru kadang long hi kene kejaka dei ban ong ba kam dalong shu ndre kadang long hi ban rep namar ngani thu epi ke jing sisa lada phinlai hak per jungi menta phinlai hak per jungi phin sayi phila ban ring video phila ban page hak per jungi menta ba phin sayi kita ki marep ki ba kila ban long hne te menta ban ong no hang ne hapo dong kentet ma than rew hne ngathrai ladon stang kembalai yang sawi yang ki barep na kita ki sis pa nyeu pa prayeng dan don start sawi yang san yang ki barep ya kita ki jingrep ki bemendai dem don syu kita ki barep jing marep te imat bakade ke juk ndre lada jendela ki kini ki kena menta kin jendela pai biang sakata kamrep kamriang namar baka jing kerduk kam bakade ke juk menta kan jendela kam ai jing mentoi nak menta ki jing don kam pendap biang ka jing sem kom marep mariang te kita hi ki kam barep bariang pi amane ba si bahani du upan karo upan pi une upan ngan ban kendiat une upan bangi yu set jentak kan une upan ubiang ba namar thung ru hau benai Februari kum tu ti hau benai me la long te umpat yo une lo te udang long ba tang ba ngong ban biang berong ba menta ka de kejuk ba kim dak wa syu ban rep ni la rep ulong ba une upan karo usriu la da jurul or lele yap ulong sembai uba la ba ban jai sya ya ul o lapor liur yap imbet tang ba menta kim da sung tanat syu ban rep tang katahe re kilong ba te ngi menta ngang ade wiu nong rep u badang ne hadu menta ro ngade nong rep te menta ngala persang ban rep so sing ro sing te la dalam kepala aben le sekper jungi rum ta don sing te ngi mat ba using ru menta ngala persang menta arsne mat persang tang kendiat gan la persang menta using ru ulong te imat ba ladang i pen kiim biang ya rep riang hane kalong kala warra sibune ke jung mentai tentang ipai no pas sapui bentama abai de baka ko kya te kumlo ka jing trikam jo karang thong public health center PHC ka yarap ya kinong song snong ha ka bai de bat kane ka PHC hang ne harang thong ni ong ba harang thong nomor ka don ta ka wi PHC hi hang ne ha ka jing pe jonga kane ka PHC hang ne ka yarap sibun nadu bakadon kane ka PHC hang ne kini ki ba bayong kli kini ki ba penhiar kepo bat kini ki jingpang barit baria no kim dadon kamsyu ban lej sajengai ban lej wat dawai seni stai sajengai ndrei tang hang ne hapo PHC ru gila la ban yo jing koi bat kham tam e hakawe dei bat kini ki long kemi ba arman menta ki layok sibun ki jing rap ki jing sumar hang ne hapo PHC bat ki don sibun kiwe kini ki jing rap hapo PHC te namar ono da yo kono ki jing sitom balong kendit kem toro la sule jing PHC hoj bonong kada biang du kata de kam panda biang tan du kata ndai kalong ba kalai jing rap de la jing rap sibun tang ki kes bahe ila ban kiu semua keruat bat sadu sacelong ndai tang kini ki barit te ngila yo jing rap sibun na ngane ka PHC ko don hang ne po orang thong ta te abai de papakan ka puli dangli ki khna te kumba ka notali itra ki school kidang krisno hang ne po snong mau than reo rang thong hang ne ki don lai tali ki
school Laitali. hoi kidon kini ke kidang long tangki primary school te empat don school he kadon tang thi hapo orang thong ba ketika higher secondary school Christian higher secondary school ndai hang ni hapo ma thar orang thong te dang don tangki ni school baret te Laitali ka wika school Catholic but artali ki school private ba chu sang kiri shimet kum to te ki ni ru kila ajung to sibun namar hajaka ba hajaka bengin lech sajngai sawi la kata sibun ge jinglut josep ri namar ba ki don kini ki school hang ni te klai rap sibun na ngonta ban nyo ka jing nang jing start but kadunar ge jinglut namar ba ki don ki school hajan Ti kan ni ka jik sedang mo ka jik sedang pilan batai ke dia ka jik sedang ka jingwan ni kong jong ka balang hang ni. Ha ka baya dei bat kan ni ka jingwan ning kong jong ka balang hang ni ban ong banda tibnya hadu kata-kata ki babun ba hoj ka hanga kilat kidon hi kijing tho katokan ni kijing tho ndai ban ong ban shu la landet ban shu spell landet ngomda kam dala ba ndai to kom lele kata ngai thu phi ba kajing sedang jong ka balang hang ne kan ka ngiong ya kan ka balang Katolik mo nomar hang ne po mo than reu orang thong jungi ne ka don tang ne ka balang Katolik ki mane ka don balang Katolik te kan ka balang Katolik hang ne ngan si thu ya kajing sedang juga balang hang ne te ngaong ba kisnem nga la banyobat kan mau rek kajing sedang hang ne ya ka balang Katolik ka de hakata kapor ba ka balang Katolik kadang don tang halaj umkra bat halaj kensel kadon halaj umkra bat halaj kensel te hakata kapor ki seng ki ba jong na kaliang jong balang Katolik ki badon ki bawan hang ne ki dei naka salbetorian te kajing sedang jong kata ka balang Katolik hang ne hapo kajing wan yu kejat jong kita ki seng naka seng salbetorian nang te na laj kensel kasdang dakum ne uta uwe urang ba uba syong snong hang ne ubade na kajat sang diar ya uta ki jukot ich hadu mentamen ne udai uta ulang du ki ong uta ulang du te bat ki khot ich ru ya uta upalang palang hoi khot ich palang bat katakan ka norim ne ka jeka basnaying jong uta upalang hadu mentaro ka don hang ne hajan ni ka don dai ba dum o re yu i ne ka don hang ne hajan sej ong hang ne ka di kata ka norim ying palang ya kan ne ba sadien ki ong ka kerpong palang sej ong ta hang ne ki don te uta ulang du ana ki ong temen ki para bangai Katolik jongi bela kham temen ki ong kum ne ki bum kim don syuk mentah ki tu khana ki ong ba uta ulang du ba khut it palang haba men kong ula lejuat ia kan ka balang Presbyterian nang teina kemar ka balang Presbyterian ka don kong sati satan sora te ula lejuat dikata ka balang Presbyterian ula sa hang ta balang Presbyterian daki bun snemba ki ong hana ba kane ka balang Presbyterian kala tam ya ka balang Katolik hang ne daki sau pheu khli tam snem tam katam ka balang Presbyterian namar ka jingwan ra jong tahi uju ubri utau langdu palang te kumno hakata ka jing sngeu jong hakata ka kom mane blai ono hakata kom duai hakata ka kom perkat perdany ta namar ude weu rang ba krau perkat ba sngeu hun ya kata ka jing don hakata ka balang Presbyterian ki teman ki thu ki ong kini ki uta ju ubreu ule ya kendu biang namar ba ubna ba ka don kan ka balang Katolik halaj umkra balat kensel une urang ba ule je kendu biang yakin nong ki padar hang te halaj umkra ban ong ba sngubha banwan ban yu kejat hang ne bat ngi ailat ba phin
pensai sepang kajing long jingman jong kata kabalang Katolik te hangta uta upadar ubalong uparis-paris hapo lain kra upa kan jauh uta upadar ubatre hapo lain sel ban wan yu kejat hang ne ki wan dak kejat nang te na lain sel ki aj bet nang ne najrong jong kan ni ka riwar te hana ki tu kumta kita men ki ong yat bedak cat wan poi hodong ne te wan poi hodong ne te hangta ken sedang ya kabalang da kaba hikai ya kata kayeng kasem jong uta upalang ane ulang du sapang kirul ki an ki kendon kirkom tre jong kata kabalang Katolik kalong kumno kaman kumno te ha kata gurukom uta langdo lane upalang rengkat berkayeng kasem kilas ngeu dei kilas ngeu hun kilas ngeu ban pediang ya kan kabalang Katolik kumta we utemen uong ba kilalong kinong persang hadu khatsan snem kilang long tang kinong persang kamut kinong persang kamut kidang wan benia khatsan snem kilong kinong persang kidang wan benia bat nda kilas ngeu thu sena ba kane kabalang kade kabalang kaba shisha te kisah pediang no iya kap takajing penbaptis ban salong kita ki Katolik te nadu kata kapor ba kasadon kata Katolik hang ni te kendiat ban penjerong ya kata kalong ba hadin nang ta bade sniubok hana ki ong ba kajian ok kata katmaba kala bandai kata katmaba banengkong di baar ngal tangam tiba ndai kalong kajing wet kapang pedang jong katma te kini ki padar ki basa ang ta lajum kra ki basa ala ken seu ki hablek paino setaisa Germany ini setaisa po Europe ki hablek paino te hadin kato kan snem kila sulong no kita ki Kristen ki ba bomdon padar ang ne te hadin nang ta pade ki khana ngai supun jam lekot ba napo nang tena po room kisah no saya kan kaseng Selesian banwan pej banwan ya banwan sumar ya kabalang Katolik hapo non Islam hapo Meghalaya dia kata kapor ba kaneka balang Katolik hang neru laisa penyat no haka Selesian te hadin nang ta kiwan kiya kisnem te kat nang bun kisnem kila pia no ikini ki Paris beher tengi hap no hapo Paris makorwan bat kahap hapo jing pe jong kaneka seng trairi ki ong kadaya sesan te mentah hadu mentah mene ka balangka sahang ne hapo Paris makorwan hapo ka seng jong penya jong kadaya sesan jong ka Paris no jong ka diocese nong ston pede house na miu kawan ka yun kaneka balang ne te kaneka balang ne kausnem sijar praspa namar katkum gajing tho hangne gadon sijar praspa kendai pu ar gadon tho angte kendai pa ar no kendai pa ar sejak kendai pa ar ma te da perkat hawi bentak kal arim bah kal aslam te perkat di kane kayeng mane rohana ba ya kita ki debilat danglek kitna du ina Bangladesh setaja senam kon setaja chatok saya tak ada nang karkana stay tiki le kit deka klik briu nang sidu chiti di sini te bawa polisa te tangkata hi ka khana ka bayar de knyat sepangkan ne ka bedi berkebalang tak kendiat mungin paina sa skawi pak bentangin ya pun kono hi te sa kendiat mo te kai ka bha ber ka kam ki kin thei ki la bani simenta hapo ki kam sensar sino ha ka bedi berkane pede ka bedi berkane ka ki kan thei le ki ngi hane ki ong ki seng long kami ha ka bedi berka ba bha ka bentah ka po ka jingi sensar sino kalong ba hak ne ha po sino jingi mo than reu rang thong ha ka bedi bat kinong kit kam kum ha po jong ka eksekutif dorbar ong no hadu mentang em pat sai ki kan thei bat wat ha ka ba song dorbar kum toru ngim pat sai kin thei ladang isai ki kin thei ru ngi supa song bantang sengap rei banyak ini yang empat te kadang yat kata kar kom penyat snong rei kalong ka bha ka banta ka kam kongsan
kabangi ai bentai ya kita ki kentei le ki long kemi kalong ba ya ki ngi ai ka wi ka bah tam kalong bakin long ki volunteer ban trilang bat ka sinong ka thau hapo sinong na ka benta ban weng ya ki jing sneu kham tam ha ka wi dei bat ka kam dikiat ya ka bu ai tang lang ya kino ha ka ba dei ba ka snu ka sme hapo sinong po thau ngi ai bentai ki kentei bakin pej lang bakin mon ra lang ya ki jing bah ki jing miat hapo sinong po thau bat kham tam ha ka wi dei bat ka khut ka suba ka khut ka khia ka taru ngi ai bentai ki sanok long kami baginya pejlem hapo ka bah kami ada pos nong potau te ka kane ka pau bang ye trilang barang ba bat kente hapo nong potau te kum ko bam ko di ka boarding kan kisnong ko piang ha ka wedi bat kane ka bam di ha ka jing pej jonga ha kane ha kini hisngi hi ba mentai imat ba hisnong no kala kambiang namar ba kane kasnong jongi kasadu kalaj tang hakapor bajur pelat batit bertat laj nang ta kan dadu than te ngatrai bah kawaide ber bertat tengi mlale ai tamar ba kale kalili ko bertat temo ti kadu si onu kumta si met si sngi lane kato kane por mereka kala kambiang hi kalaj kaba arang ta kalau kawaide ber umbam di ngi hang ne to ki tolong ki baladon lupa ru kidon ki bangi lapan krek lupa ki bangi la sna limba kham tam hawai ni ber kaneka skim sis pak sngi mengi ong ta nang ta kaneka ka kor mengi ong ru ka ba wan na kaneka skim JJM ru kala biang menta ri ka jing halor kaneka khendiat ka don tang namar ba ngi hang ne ka de ka sinong ka badon hajrong jonglum ngi mio kata ka tolong ka ba ngin sim na jrong ting hap sim na po na them te bangi sim na them ngi don kam ka laj ngi don kam ka mesin ki motor bang tu te habadu ka laj ladu ka haba dekut upai ladu ka haba bayong kli unong pej ka kapom ladu kita ki kendet kan saja ki don ki jing teng ngai hakabai de bekane imat ba ka ru kalam ta ka biang hi ngi siong ba kala kambiang ka ro de nom den nasu re kala bet ka te kala kambiang hi dunas tang belum malah to so bangin perkut mo ka jikali ka bakado kani ki kita ki jaka ki ba internet ne ki thwe ki ksat ki riat ber ki khlau ki bala ban kring ye ki brio ban wan sangkai kani jaka ha ka bay de bet ka de ngi ong no ha ka kene ka kam jung akai mo jung akai perteki ong kane hakawede ngan kren be hakawede bat kane ka tang hang ne hapo snong mo than rew rang thong mo nginum kren sabar ti hang ne ngidon ka we ka jaka ka ba hang ne harum hi ka ba ki khot kata ka we khang rang nong nam lang te kitu ar jaka kitu artli ki pung ki bangi la sna da ka snong ka di ka artat ka jaka snong te hang tu hadin nang to pada ngi plus ngi lasna sakitu ki footpath kitu ki riling hang tu naga benta ka ban light na ki briu ki bal wan pe hang tu kin light naka ur ka hap ti kala pen internet sibun ka to ka jaka kala yarap hi khandiat mani la tri da to katur gi tri da skim sis pas ngi hi nrei kalong ka bakham kong san kalong hang tu kadon hi ka kisah hang tur apo tang bah ka portlang kaduna karid bah ka nomor ka he tang ka porliur senrai per em tu kadon neri kalong ka bak pen kham itna sisu kalong kitu kiriat kiram kilhu ban pej nang to na jrong kilong ki bak itna bah ban pej ken ban pen hon ki nong pej ban kring ki khmat jong ki nong pej te nri wala kataru ba ongno ba u ble nong bonong thau u labu lupa yakine ki jinglong jong kana ka mai mariang kat tu ka jing itnat lupa nri ha ka jing pe jonga hi dang idon kam hi ban pen itnat sisu dangi ki breu ladak ngiyok kilat kilenti nakaliang jong sarkar khamtam ka wede ber ka tourist department kumno ban pen kre kumno ban pen internet sisu ya kate jaka kalong ka we kalat ka ba pen bah do ta
ban kring ya kita kinong jung kai perthei bat kham tam ya ke jung mentoi jung ikum kasnong kathau te kita ki thui ki don ki barit hang to ki don ka tu thui ba he sajrong bla senar ka don te sajr ka don hang to dei ka ba kham kong sa ne ka dei ka to ka riat ka lu ka bi tenat ba hang to ka don te kita hi ki ka ki ba kham tenat bat plus nang ta kalong ba utei ulum kut thamau wangi ong mene bu tei to lei basa jong kanong ma than rel hang to udei ulum bo jrong tam hang ne po ria rang thong hak jing pe jinga jonga la da om don lo nang toru kalong ka we ka jaka ka balong kum kan jab biu point na mario I kan kal hu jong kan ka wa ya sha berta ki ong sha du satisha balat yu te kalong ka we ka jaka jong kai ka ba kham itnat nang toru te kidon artli ki jika giba ke ba itnat ban long view point hang ne hi jika bal long ka bal don lupa kena bal pen krek da ka si spas ngi kendian bat hang te halor ulum ka don te kini ki kilong ki jika ki ba itnat ba ban long ki jika view point de ka ba kham kosan kalong bang langi don kam ban pen krek kam ba ladangi yo lat Kita ko beli shibun mama por por pa jo pima sai sin na kalian chungi no sa himaro mi kit bok kidwai pipa pindon por kami ka bisa ka baklai sai sin ko beli shibun ta ko blesi bon te perlo ka tungi la poi sa ka bakut ya kan ka jinga keren ka jongi ba di secretary snong jok mo tro ibarim bala batai sa pia bai dai barka story jok ne ka snong ba kan ko kom ki yo ekta kerte mo tro ro thong par ki bai da tingi skam ba ka tu pilas ngam ya ka ji batai ka jongi ya ka story ka khana jok ne ka snong kalong ka bas ko tanat adu kata di kublishibun kublish ajar ngo ngise kandu biang pi koi par ka por ka ju ik program ku ju ik channel ju no sa hima pai kersan ka di ka channel ku ju no sa hima khana ngi nangla bonora chu ja pi he ki wei pa ki khana ki story ki ba kam sko tana chu kublishibun kublish ajar ngo ublei no ku pi poro kublishibun